Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Prong tu kirunar ha ITI yo ra abun kitiar kirunar bomlaban itu kila prong tu haja kabuk solar nes solar technician trade ha ITI Shillong nakatai ka jaka kirunar kila tu uwe bateri kawe ka copper plate ka handle machine ka kabel ka copper strip bat kiwe katkum ka kubur nak pulit kaya tu bakane ka jingjie kala jia hakamet khat santarik ubra jemang ar hajar ar pulai hakapuar bal lip lai principal ka ITI Renjak Shillong Ukraining es sangma ula ujor haki pulit halor kane ka jingjie ban penlong ya ka jing tokit ki pulit kila ya thuru ba haka khasan tarik ubna jemang ar hajar ar pulai haka por silai pm lala baki runar kila tu lai teli ki bateri CCTV hakli yodu maulong hat bat mau ngap taxi stand Shillong ki pulit kidang penlong ya ka jing tokit halor kine ki jingjie ban thuet ya ki runar nong tu